Karai ke Sorkar MDA tu lengba ke jelang kenhun menteri menakar pulai trik risau arjar pusau ba on penjalan rata hadu sausan snemi kino hikai SSA ban yakun nak exam thungnong hikai ban hikai haki school government LP UP lani secondary but higher secondary school kamsyam la penskutunat ikasenjuk kino hikai SSA hakalama ke all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSA STA kuman syukudo ba ke jelang kenhun menteri kala menjur ba kino hikai SSA kimdei ban palat ia ka sausan snem ban yakun yik exam rungkam hikai ban khot penlong da ka sarkar jala syushu kidon art kenhun kino hikai SSA ki badawa penurlong na ka sarkar ki jingdawa jongki kata ka all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSA STA ka badawa kenti tulap sispa persen yakin nohikai bat ka Meghalaya SSA School Association MSSA SA kabadawa penrungkam yakin nohikai SSA habakren sigilat thai kubor kat pendutrik usau arjar pusau uba pita ternyang presiden ka AMSSA STA ulong bakatai kejing pentip ke sarkar jala kadai tang kejing penthame bat kami hap khendiat ru bat kejing dawa ka association kata ban kentiu tulap sispa persen yakin nohikai ini ka age relaxation lani ka jing penjalan ya ka senam thungkam ngila badong khamtam yang kini kai men hak arpulai trik jong menta ubanai ka sarkar kala shim ya ka we ka sinjam ka bong ba kita alat kini kai SA ban apply kam ya ka nunggu ka kam ka bathmai po government school hadu sausan senam kelempet kini kini tang ka jing mentoi juki ka tukat ni ki balak pan yakun persya ya ki fresh ya applicant lani ki kena ki badang rep ki badang syupas ya ki degree fair ting isngoba ki noikai ki bala he ki bala asan ki bala he erta ki namla than shu bandang yakun barki nang ta pade kan adu banmi kita ki pus kawe din kawe lani katu kan ki pus haman kasnem ka jong ki tu ki noikai ki bala don sheki saupo lani ai saupo duna kala jano kala leno tikam don jimentoi e na kamanta jungi ki noikai hakabedi berkati ka age relaxation bala shimrai daka cabinet meeting menhak arpulai terik penai basipo arajar pusau ngismu bakadai tang kajing penthame yang kinoi kai SSA wala kata ni pediang subha barni ai kaburam sya kasokar halor kajing penjalan sedem rungkam hadu sausan sedem wala ai subha dam daka kandai kajing mentoi tangi ki katu kan ni kamdai kajing mentoi lang ya baru khoi kinoi kai SSA kadi kajing penjalan di kasnem ban rungkam tenrei katai kaji ka age relaxation kamdan jinga dai AAUM bar kajing dawa jongi ya ka enhancement lani kajing ki ya kutulop kumbai la dawa na kasurka pen kiu ya kasut ya kutulop jongi kaban om kta lani pinia pher ya ki parani kai jongi halor kasnem lani ki kedan ki paper ki paper ni kerpat ki parani kai bi ki badan keleng saudong jongi jalan ni kali ya pan om pen kelumar ya ladi hak beri kanika age relaxation namar kani kam kta ya ka post lanika existing post lanika service ka jong ni iwai pe iwai ban shailot phar ki jimut jimur khat halor kini ki ke ba mangi kini kai hadu kani ka klimar ka manta ngidon na hapeng ka jing kelumar ka ba jur ni kerpar dia ki parani kai bar khoi na keleng ki jaka ba pilio e kajing syai ka babiang kajing syai ka babha kajing syai ka bapura halor ka indefinite seat administration ka ba ngila penlong mangi nadu ka sitrik junggu Oktober bat ka ba ngila pensangi sipor nangta ka baar halor ka assurance lani jong ka sarkar ya ka enhancement lani kajing kular jong ka sarkar halor kajing dawa jungi ya kajing perki tulop nangta balai ngila pensangi no sipor ya kani ka agitation ka ba ngila sedang nadu sitrik berkabala kod hadu arpois ni kumjo ya effective of enhancement lade katno ka sarkar kan ai ya ka enhancement yang ni kini ka SSA nang takawai padi ka banreu ka point ka banreu kolong ba ngi pinyo yo jingshai halo ka rumors lani ka hamsaya ba kan ka project SSA kan kuno arajar akun reu live poetry menai match tie ngi kerpat iki parani ka la repis dangsu atau tien bat pim sngo langit syu pim sngo kulmar jembut halor kini kiki berkoi soba wan shi meeting ka bangin penlong ki meeting ka ba ngin penlong syaman la ki we man la kawai pa koi district ha kini kisni par ki por lani ha kini ki banai ki bansawan ka bangin ya kum ki parani kai ban pesung tho ya lagi jung parani kai bangin dei pan tien
ngimdei ban syak penting ko tempan hanu rehno ngimdei ban don kanun ka jingret kan sier masin ngidei ban trilang kum shimmen para ngide khun ya ka hok ka jungi ngin sedang ban le ya kendu ya ki parani ka jungi naka wei ka district shika wei ka district ngin sedang haka shitrik banai November arajar pusau naka West Castle district ban ngin penlong hapok nong stone nang ta haki ki pat ki district jong ka jala Meghalaya ngin sedang pena susu ngin sedang ajeng tip shiki paranikai hakenu kasni lan hakenu ketarik ba ngin sa perlong ya kini meeting ke ba ngilas ngulon kam ban le kendo ngibu ya ka jikremen ka bakrau hadin bangilayo ban ya kren hadin ban ka le ka sokar ka khot yangi men hak arpoi trik jong mentau benai arajar pusau Tingi kermen scam baka sokar kan kumba kalau kular kan bat scam ya kita kular kenang ba mangi kini kai ngin sohono bat ngim not kam shu ban mi sepanan kul kat kum kecing ikut namar hakan ik arpoi trik nak ada sokar kelapan puar yangi kumba kat tukan yang puar kenang ba kala ban penpit penbiang ya kita kecing dawa jungi ting nak kalian jungi kini kai ngikit pok kriya ke sokaru baka nang la ban le ba kini kisni kana pentre ba kini kisni kenang ba kini kai bar khoi joga jala Meghalaya kismo hon ya ke ka ba nak kalian ke sokar kalakular kumba nak kalian kini kai ki nanti pangin yo ya ka hok bangila dawa Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya